nakaneka por kabamenta kumbai fadar ila penitu nakabenta jungi bangi song duai menpulu de kapor jungi menta la sisnem tam te kabasdang ladaki don ke bakwa ngisngau ban pen sngutu ya pi katokane ke bangi de banle bat kerpange nakabenta ka neka fiat mission kumbangi osngau bakadei ka kaba don hapo kerela kadai kabala itu nadu upu Francis te de nomor kata ki kaneka training kabapan ki penlong lai benai nakabenta jungi kadai ya kini ki benta kaba ki fokus nakabenta kini ki artli ki jinghikai kabalong kumki catechism bat ki evangelization kini kidei kita kiba ki hikai nakabenta jungi kumno ban duai kumno ban yesim menta ha ki mane ha ki rensan bat kumjuru nakabenta kumno bangin yalam lenti nakabenta ki para samla ki pajung belai ban nang sirham ha ka jing mensim ka jungi te de nomor kata ki bu ya kane ki ai kertengru ya kane ka training ka discipleship training ka training nakabenta ban long ki sendan ki bajan jong Yesu haleluya haleluya de nomor kata ka dau bat ngi teng-teng ngi sngutu bakla ngiong ba balai ngi habda training tang ban duai ndrei kumbai ngi sngeru nak tin jong blai na sti jong Jacob na kalnong ka basau khotlai ba balai bangimyo ladang ipan ai no blai den mar kata ka chiti jong Jacob na kalnong sau khotlai ka krenchai ba namar bangi pan bakla bun apreng jongiru ngi song hangne menta bangiwan ban pha duai ngi pan bakla den mar kata ka dau ngi plet phai thli haleluya te den mar kata ka dau ngi don kam ban pencelur na kabentak jong pi ki kun samla ki para samla bangin simenta ha kumkine ki program kumkine ki training bat kumjuru ha kine ki ha kane ka training kin sayarap na kabenta jong pi na kabenta ka bam ki kin petlut na kabenta ka kine baro kin penbiang na kabenta ka bai ya ki bailenti kin pet na kabenta jong ni baro bat kumjuru ha ba ki pa yangi kumha kini ki retreat center banchong banduai ban penlu de kapor ki harap ru nakabenta jungi ban kersanlem nakabenta kat bakila kasong kat ka rukom kapamangi ngitrei te namar kata ngidei ban sngutu ya kane bakalong ka kam ban penkrau ban kentiu ya ka jing emensim jong ki pait ba te hangne hapo mauklam nakaling jungi arngut ki senrang ngila syong mentala sisnem tam bat kaliang jongki kentai kila iyo ban syong duai hap po guhati mentama kiru la sisnem tam te nomor kata ngisngo ban kentu ban penceluru naga banta jong pila dadon ki bakwa pila ban pentiep pila ban ya kendu i fadar jubi ha kanu kanu kapor lane pila ban kunta ki te de nomor kata kadau te bat kumjuru ha kawei ka banta ka bangile ya kane ka commission nomor bun na preng jungi bun ha ka jing em jongi ngi penlut por ya ke ka bangi kwa barabor ki kimi ki paru ki kentu na ka banta jungi ki kun banwat ya ka jing nang jing start ki pha ki school ki baper henrei haba ngi phai padai sya ka tin ka jung blek ka ba polus ula kren sya ki kolose na kal nong ka balai ki khot iwei terter batu wat ningkong wat ya ke ka bahaneng om ya ke ka bah khandau haleluya de nomor kata kadau kat ki bakwa banwat ya kabahaneng te phila ban kendu ifrar jubi ban join na kabanta kine ki program jingduai ke kine ki training kublai sibun te ngap de hang ne ngak chukren sapang tangkat tukan ne ki jing yo jing mentoy ki banga ngayo mat habanga tre kene ka fiat mission ka jing ya jenti kene ka fiat mission hakene ki akine sis nam tam ki bala adab ngayo jing toy sibun na lengba kane ka fiat mission haka jing em jongi ngilas ngau per haka jing long kham tam haka jing em men sim ban yanu jor bat ki por ba men shwa ka jing ya jenti jongi sis nam haka ne ka fiat mission ka penlong ngi banom klet chu Yesu haka jing em jongi lengba ka jing ya jenti jongi haka ne ka fiat mission pan syong duaya sai na ka banta ke ying ka sem kasnong ka thau keri bat ka jaj ben riu barok ka wei bat ka perthei barok ka wei kaya rap ngi ban kham jan chu chu chau Yesu hakane ka sis nam ki bala deb bang ya jenti hakane ka fiat mission ban syong duai ya sai na ka banta
kiwe kaya rap ru yangi bangin nang bangin kam klan ke jinge chau jisu tang da kuble shibon